Hall jong ka dorbar Lad Mawreng ïa kane. Ngan plie ïa kane. Kumjuh kane. Lai, lai, ngot lai. Kum ka dak ïa, mo. Dorbar hall. Noh di bynta. I, Doctor W R Kharlukhi, Member of Parliament, Rajya Sabha. Phang, ka jingpan ïa ka training hall bad ïa ka fencing jong ka ïing dorbar. Ki ban wan na block ne na kiwei kiwei ki department, ngi pynlong beit hangne ha ïing dorbar hall. Lymti ngi wan ban kyrpad rit ha phi ba phin sngewbha ban ïarap lem ïa ka surok kaba ïaid na Lad Mawreng sha Mawreng bad Kharnongwah. Namar ka la sniew shibak palat bad ki nala ruh ki long ki bym biang. Ka long shitom shibun ha ki nongleit nongwan, khamtam ïa ki kali rit ba kit nongpang. Kum Headman jong ka Lad Mawreng. Ba kane ka ïing dorbar, kane ka ïing kaba kdup, kaba long kata ka shlem saiñdur ïa ka shnong ka thaw, ba kumjuh ïa ki khynnah samla, ki longkmie, ki longkpa baroh. Lyngba kane ka ïing dorbar ngi ïoh ban pyrkhat ïa ka kam ka jam ka lade ka shnong ka thaw, ba kumjuh ïa ki shnong kiba shabar. Ba ha ïa mynta hi ngi peit ïa kine ki jinglong jingman ka thaiñ shane ka la sdang kiew. Ha kaba ïadei bad ki jingtei bad ki lynti syngkien ka la sdang kiew. Nangne shakhmat ka nang ïa kiew, sha nang ïa kiew, katba nang mih ka sngi. Hynrei kaba kham kongsan bad nga kwah ban pynkynmaw ba ka jingroi jingpar, nga kwah ban ong ba nyngkong shah ka jingroi jingpar ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Iwei pa iwei ka dei ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ïa ka roi ka par. Kumjuh lehse lada ngi ïoh kine ki ïing dorbar, lada don mano mano ba ka ong maw noh, lehse ïa ka ïit, pait noh ka ïit, tang to ka roi ka par kam don. Ka jingroi ka par nyngkong shah ka long ha ka jingpyrkhat. Kumjuh ruh ïa ka roi ka par, lehse la don street light, lehse ka la roi ka par, la don ka jingshai, lehse don ba set ka maw, don ba set ka jri, don ba ka maw noh, kata ruh ka roi ka par kan ym don. Kaba nyngkong shah ruh ka dei ka roi ka par ha ka jingmut jingpyrkhat briew. Uwei pa uwei ki dei ban don kata ka bor pyrkhat, khnang ba ka lawei ka jong ngi kan kiew shaphrang. Te ka kano kano baroh kaba haba ngi ïoh ka dei hi ka jong ngi. Kam dei ban ong ba ka dei ka mar, ka dei ka lynti syngkien, ka ïing dorbar, ka dei ka jong ka sorkar, ngin leh katba mon, ngin pynjot katba mon, kata kan ym long re. Nangta ka daw ngi kyntu, ngi kyrpad ba ïa baroh hi. Ka jingplie ïa kane ka ïing shnong, ngan ym ong ka ïing dorbar, nga shu ong ka ïing shnong. Kane ka dei ka nongkynteng jong ka shnong ka jong nga ka jong phi. Kumba ong i rangbah shnong ne, ngim dei ban ong ba ka dei ka ïing jong sorkar, kata kaba bakla bha. Ngi shait don barabor kata ka jingsngew. Ka kali sorkar, ka ïing sorkar, ka skul sorkar, u briew sorkar, ka beh bha. Kata ka mentality jong ngi ka shait don bha hangne ba jong ngi. Katba ngim pat kynmaw mynshuwa, mynshuwa dang wan nyngkong kane ka skim NRGS. Ïa kit ka khoh ar bynta. Ym dei shuh lano ruh. Ngi sngew ba ka dei ka jong sorkar. Ngim pat long, ngim pat shim mynsiem ba ka dei ka jong ngi. Kane ka dei ka asset, ka nongkynteng jong ka shnong ka jong nga jong phi. Ngi dei ban sngewsarong ba katno tylli ki shnong ki bym don kum kane ka ïing, ki bym ïoh kum kane ka ïing. Ma ngi kat kane ka ïing ïoh, ngi dei ban sngewsarong. Bad hangne la yn saiñdur lut ïa ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Bad hangne lah ban don ki program kiba pher bapher kumba ong i rangbah shnong mynne. Te hynrei bun teng teng ngim kham. Hangne ka dei ka ïing kyntang. Ha ki por mynshuwa kim ju don kine ki ïing dorbar. Ïalong dorbar sha madan. Ngi shim ïa ka rai ha madan. Ngi bishar shnong, ngi bishar thaw ha madan. Wat haduh mynta dang bun ki shnong kiba long sha madan. Namar ngim ïoh ruh hangne. Tang ki komiti shnong hangno ngin shong. Kane ka ïing kaba ngin shong ban ïa rai. Por mynshuwa. Te i sa ïoh ba biang por ba. Nga tip ïa wan beh shane ruh na kawei ka Jingïalang ba heh ba pom na ka mo sir, la mih ban pan ban ryngkong ban don beh shane. Mar i shim khia bad i don ka jingïeit ïa ngi ki briew shane ka thaiñ. Ban pyndonkam burom ïa i MP pyndonkam burom jong ngi bad ban ïa lehkmen ïa kane ka jingïoh kane ka ïing dorbar hangne hapoh shnong Laburing jong phi. Te rangbah shnong la kren shibun mynne, rangbah shnong Bah Sarjot. Te nga ring por nga wat la don nga ruh pynpaw jingsngewnguh ïa i Sang Prestone. Ni ha jingdei ba ka surok ka dei ba ka PWD. Te nga khmih lynti hi kat sha ba nga leit. Ngam banse la da ka ban ong ba nga wan mynta ban hap kata ribbon ruh ka la dei ka long ka election. Nga i ba ngam artatien hi ba ngin wan. Te kumno ong lada U Blei u kyrkhu, Bah Kennedy long MLA, Bah Blai MDC, ma nga MP. Kam don jingeh kata ka surok ban wanrah ïa kata ka sanction. Ka long tang ka jingïatrei lang. Namar ha kine ki, kumno ong, ha kine ki snem kiba la ïaid ka dei sha. Kat sha ba leit ka jingdawa ym dei tang na ki shnong, na ki balang, ba kumno ban ïoh ïa ki school building, kumno ban ïoh ïa ki hall, ki dorbar hall, lane teng teng ki ban ong ki youth center, kiba mynta ki samla mo kin ïoh ban pyndonkam. Te nga tharai lada ngi wan biang sa shisien ha ka jingjop pyrkhat ha nga, nga la ïakren bad ki finance ruh, tang klur nga hap ban leh baroh kawei ka state. Shu ai khyndiat hangto, khyndiat hangto. Kam dap. Te lada ngi lah ban increase ïa kane nga peit kaba suk ha. Bad sa kawei ka jingpher jong ka Chief Minister's Fund ka long ba shisien ba la recommend u Chief Minister, ka mut tang hapoh shi bnai ar bnai ka sanction ka la poi. Shi jaka, ka mut ong shi school lane ki shnong, ki ai ka jingkyrshan ïa ngi, ki jied biang ïa ngi. Kane ruh kawei kaba ngi hap ban leh kaba suk. Namar kata ka dei ka jingdawa. Hooid, ka jingïadei bad ka, namar ka jingpan ïa ka training hall bad ïa ka fencing jong ka ïing dorbar. Te kumno ong ha ka, te hadien kane ka, kumno ong kane ka budget, namar mynta nga hap ap bad ïa katu ka budget jong ba ngin shong ha u bnai March, April. Te katba lah ngan ïarap ïa phi ha ka jingïadei bad kane ka training hall. Te nga tharai ngam da bun ktien than ban kren. Nga tharai tang katta ka la biang hi. Khublei shibun. Te ban kong eh, masa ban ai nguh, ban thaw, ban pynïoh ba ngi kum kane ka sngi, ba syaid, ba kmen. Ïa kane ka sngi ba kyrpang ka ngi kum nongshong ngi dap ka jingkmen ba khraw, kum kane ka sngi, ba pynkmen shi katei ngi nongshong shnong. Ka ang ni pas lem kane ka ïing dorbar hall, kum ba kyrpang ba ngi ïing dorbar hall, ba ngi ruh, i Sir Conrad Sangma, kumjuh i Sir Prestone, i ba long ka jingkieng, ka kyrpad i Doctor Sangki, ban rah ka jingkhublei sha ngi. Kum ka shnong ngi dap ka jingkmen, ban ai khublei ïa ngi, ka jingkhublei ka kyrpad ki. Kumjuh nga shim ka por, ban ai khublei i Sir Kharkhuti, ba dei MP jong ka Lok Sabha, ban nongkhmat sha stage spot Delhi mo, te baroh. Kumjuh nga shim ka por, ban ai khublei i Bah, i MC, Bah Lamrang Bah, i ba ju khot i Bah Myntri Blah, i ba long i chairman jong ka KHADC. Kumjuh nga shim ban ai khublei ne ka por i Sir Kennedy, i ba long ex MLA, nangne mynshuwa jong kane ka Mawphlang constituency. Kumjuh nga ai khublei i Ma Hopeful, ba dei i nongmihkhmat, i ex MLA jong ka Ri Lum Jaintia mynshuwa. Te ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa phi ki ri rangbah kiba synran ban wan lang ne ka por, kiba wan synran lang bad kine ki Doctor Kharkhuti. Kumjuh nga sngewbha ban ai khublei ïa kiwei pat ki nongkitkam na kiwei ki shnong bapher bapher, khlem da lah ban jia batai. Kumjuh